Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kaladon ka jingja aksiden ha ka step jong ka live hui terik uno pra arajar alpsau ha ka por khandai ji ai mistep ha pernai. Ka jingja aksiden ka dei namar ka jing Pheil break ka Trok kani ka Trok kala le Tynrah ya ka kali pick up hadin kata kala Tynrah saya ka local taxi bat saya ka Trok he ka bayeng ha surok tat hadu bakanda yeng haju. Hanrei ha kani ka jingja shem ladon ba mensau.